don ki shkor kiba dait. Priang sobai fi we pi we shani ka Jingpuson na kaktian ka jongle. Bani nyepet na kaktian ka jongle ka ka bangi don kam man yos ngo hagri ka singi. Perka Jingpuson na ka singi ka long na ka shithi ka baar Timothy ka long basaw ka khot ka balai. Ka kintian ka bong namar ka por kan ja haba kin sha shkor ka jinghikai bajanai. Henry haba ki don ki shkor badat ken yai ken ton halade ya ki nong hikai kat bakum ka jing kwa brai jong ki hi. Ka Bible ka ong ka por kan ja ba krench pa ki singi ka bakhat do. Ba ki brew ken don ya ka shkor ka badat. Ka ka jingmut jong ni ken tien ki shkor ki badat. Ka shkor badat ka jingmut jong ka long ba ki brew kim skau tanat ban sha shkor ya ke ba kim kwa ban sngap. Lani ke ban pen skau tanat ya ki kwa ban sngap tang ya ke ba pen skau tanat ya ki bat ke ba ya dei bat ke jing kwa jong ki hi. Bible kong kin ye kin ton ya la dhala de ki nong hikai kat ba kum ke jing kwa brai jong ki. Ang kwa ofente ba ke ni ke sngi. Ba ke ktien ke jong blai bon sien kaya lam ya ke jing ke jongi shabar na karukom perkhat jongi bon sien ke jing perkhat jong ka perthai kaya pher na ke jing hikai jong ka tianu blai bon sien ke jing mot ke jongi ka medai ba ke jing mot jong ka tianu blai apa ngak ong ke jing mot jong ka tianu blai ka ba mot ke jing mot ke jong blai maru blai upen pawe ke jing mot ke jong uling ba ke tian ke jong dia menta haga jingem kadon ke por ya ke bangi kwa banyat da ke wei ke lenti ne ke tin ke jom blek ong em ya da ke wei ke lenti ka jing klik long hatu ngi don ni ke shkor ke badat da lagi don ni ke shkor ke badat ka bamot ngin ngap tang ya ke jing hikai la ngin jiet tang yi nong hikai ha ke sngi nong hikai ke tin blai kila download ha ka perthai ka bot phila ban yo ngom dei shu ko ma ka por menshwa lese kidon tang khendiat kinong hikai ke tian blai re mentang ila ban jet kai ke jing hikai ke bangi kwa ila ban jet ila ban ngap don ke jing hikai ke bang sok ingi bangin kentan kham ha ka por menshwa ki break one jing seng balai na ke jing seng kim don shawai pat ban yo ngoi ke tian blai pada bagi wan ke jing seng kim ban se ban ngap tu nong hikai nong yalap u bayang na pulpet ban kran ke tian blai regi ni singi bentar lembaga bor internet ibru ki laban jet uno nong hikai bupen sngo tanat diki kidon ki kilenti yat ke jungki ke bamede bag tienu blai reki ngap be tang ye kata ke baya habat ki kam don kanu ke jingkwa ban penbet lani ban sha hikai lani ban sha pen kelai ke rukom perkhat den regi singi ko an pen ket mawe pi haga shithi ke ba ar Timothy ke long balai ke khat ke khan reo ke kran shapang ke jing thmu jong ke tienu blai kaong kumne ke jing tho baro ke long ke bala prasad man siam da ublai bat ke ba mento ye ke jing hikai ke long ke badan kam pi ha bandon ke ban siam man sha hikai ban yo ye ke jing hikai ke badi biang badlang tai ke jing sneng kam de ke ba skau tanat bon sien ke jing sneng kawan namar bangi ya lenti bom dei kawan namar bangi ya ke lenti ke bakla ke jing sneng kawan Ketian ke jong blai ke ong ke ketian blai ke long baro ke bala persat mensim bu mensim khoi ban long ke jing mentoy ya ke jing hikai ke jing sneng ke jing penbet ha bangi yat ken riang ke ketian ke jong blai ke penbet ke jing penmlien ke bahaga hok ke jing kliari ke si ke long hatungi kloi na ban penkelai ke kom perkhat ban penbet ya ke kom perkhat ke kom ke ketian blai man la ke singi ba fi puli ke tin ke jong blai piron kam bat shim ke tin ke jong blai kum ke yet khami ha ba fi pe jela de ha ke yet pinnum pen khoi ye ke yet en revin pen khoi jela de ha fi ke no ke tinget ke bran ha ke dur khmat jong pi pinnum pen khoi ye ke yet fin pen khoi jela de de ta ke daw ke tin blai ke long kum ke yet khami man la ke singi ba ga puli ke tin ke jong blai ke shem ke jing dunala jong. Bangaran kam ban penret je lede, bangan penbet je lede,
kat kum ka ktian ublei mdei ba ka ktian ka jong ublei kan ya dei bar ka jingkwa jonga renga nga ha ban punya dei bar ka jingkwa jong ka ktian ublei namar ka ktian jong ublei ka ka mon ka jong ublei pemla ban punya klat ka ktian ublei ba ka mon ublei le fikwa ban le ka mon ublei ting teng kam ya dei ba ka mon ka jongi ngi hap ya ka ban pendam ya le dia ngi hap ban penret ya le dia dan ka daw ka dawa ya ka jing penret ha bangi puli ka ktian ka jong ublei kanang ba ka ei ka bangi ngau thu baro shikata bagawan ka jingkala indi ban kloy ban priang ya ka ting teng ubriu ki jatno na ka daw jong ka jing bam tip Bible ka ong ka jing tip ka jing sha kan pelai luat yangi bun sien ka jing shisha ka pen mong yangi ndre ka pelai luat ba ka pen khia yangi to ai ba ka tien ka jong blai ka ski kan ai gi ka donot ka bas ngoret bangin kloy ban shkor ban pusan ban pendam ban le rui ka ba ka tien jong blai ka hikai ka Bible ka ong ubriu ba krau ulei uta ubayo sngo ba le ya ka tien ublai wahikai ikiwei berbalik ikaru kam long ka besok tengangit scam daga jinga e ka jomble ila banle ikata doble ka jingsuk un kerkui pi ka ski baru kawai berwat klat blue ear pi kum ba pilong amen